Kinohikai SSA jong kejala hapok kashatri jong kaon Meghalaya SSA Teachers Association kilalit ban idor khas sholat kejala ban pinsoi kijing kiba kinohikai kia kedu habai kran bekinong thok khobor ha khat ar tere unai tung ar ja ar puar kinongilam kan keseng kilong kilalit ban ai kedor khas jong ki show menteri rangba o menteri ketanat puli puthi berkumju ru show ba el hek bat hagaji wat kendo kujungi imchim lala banyak kendo mar ba imchim ladan ti kum tangi la shu submit tangki memorandum ki jungi kum ga jimpan kan mau halor ka memorandum ka bangi la dep submit tang ha ka santarik wetau nai tingi la wan ro ban ya kendo ya education minister tingi yo sio pat ba iru imchim ladan ila don sadalhi tingi la shu submit tang ka memorandum kum ga jimpan kan mau halor ka tu ka memorandum ka bangi la dep submit ha ka santarik te kuman chu pankan mau biang bahaka santarik menta ubnahi ngiladon ka executive committee hang tipon khasi national darbar hall haka bangila rai lang da kawai gi jimbot haka ba ni kum kino hikai ya kedua chang ya da kawai ka po haka be dei bar ka jing siu ka jungi ka salary ka jungi kum kino hikai te menta la san teli ki banai la kan thi menta la kan jo chang real Tendrai nak kalian jauh sarkar ka shomenti te man bak kipor ki bangia kendo ai da kini ki dau da ki tei ki dau te kum ta nak kalian jauh ki bohun ki no hikai ki jungi kum ka all Meghalaya SSA School Teachers Association ngi penpau limba ka media ka jopi bagi kum ki no hikai ngi sim ti hadu ka tata te hakadega committee ki bangi la dep long men hakadega santarik yo ban ai kini ki memorandum ki jungi shaki ki authority concern education minister nila ai tenang ta nila ai ru ya ka darkhas ka jungi sha u governor jong ka Meghalaya ka jungi ban pensgo ha u ya ka jing ki jungi tenang kaliang ki jong u honorable governor ula simkhya ba ongan sa pensgo ha u chief minister anda bolwan pai syaka jelah tinggi layok ro ban ai ya ka jingkar pat ka jungi ha u haiba al hek I balong ru kum u chairman jong ka central scheme monitoring cell jong ka BJP Meghalaya te ha ka na ka benta kata ti ila sgo ban simkhya adu kata ta ba ila kular yang i ba in le ya ka badon kam ban rai kan ko khobor shadu sha state shadu sha central ba balai ba hapo ka jala Meghalaya jungi kum kan ke jing kai ka jabai General Secretary kaseng ulong ba kaseng kala rai ba ka khatsan tarik unai tung arja arpuar kin pulongai ka sit in demonstration hajan ka additional secretariat ban pinsoi ki jing ki ba kinoi kai SSA ki kendo tinang ta sa wei par ka benta ka ba ni shwa ban penpau ka long ba ka areas ka jungi ka ba naru snem arjar khandriu arjar khanyo hadu mataru kani ka sarkar kampala ban release kate ka areas ka long ka ba pratali ki banai te kum ta na kaliang jong ka seng ka jungi ni le rai lang da ka wei jimbut ba ngin yami perthai lani ngin yami surok ban demonstrate ya kata ka protest ka jungi haka khatsan tarik mentau banai hang the po parking lot jong ka additional secretariat bangin pelong da ka indefinite sitting in demonstration kena ban pensgo ya sarkar halwa kita ki jungi te nakaliang jungi ikerpat ya ki parano hikai ki jungi limba ka media ka jungpi bagi parano hikai SSA ki jungi kin simkhia ni batkin yale ban ya wanlang hakathe ka jialang ka jungi ka bangin pelong hakathe ka khatsan tarik bunai Julai menta hang the po additional secretariat parking lot dadu ko por shipho baje hadu sau baje janme te kumban shu ya tho lang hang ne na kaliang jungi ngila coordinate ya kane ka program ko jungi na marba na kaliang jungi ngila la ban ya wer lang ru ya kane ka Augusta ka bomot ka all Garo Hills SSA School Teachers Association te ni tho re phi ba kane ka all Garo Hills SSA School Teachers Association ro kin ya don kat lembat ngi ha ka te ka sngi
kum sibenta ban penpau ya kata kajing persya ane kajing susi kajungi halor kajing kuman joka sarkar